Paralok parajor. Good morning. Te shisien kynduh ïa pat phi ha kawei pat ka video. Shisha ha katu kawei ka video kaba, katu ka video ba la dep ba mynta kine ki sngi ba nga leh ha kaba ïadei bad kine kiba ri khyllung. Ki bun ba kiba comment hangto ha kaba ïadei bad ka bha ka miat jong kiba trei bad ka bha ka miat ruh jong ki kmie ki kpa. Bha ka miat jong ki kmie ki kpa ka long ba bun ki kmie ki kpa ki shah ïeh noh kumto namar ba kam da shah ka ktien ka thylliej ha kaba ïadei bad kine ki nongri khyllung kiba ki ju ïeh shiteng por. Ka bha ka miat pat lehse na bynta jong kiba trei pat ki bun kiba ong ba ki shah peit beiñ peit khoh, ki shah leh, ki shah shim kabu bad kiwei kiwei. Teng teng ki ai ka dor kaba rit te ka kam ka khia bad kumta ter ter. Te kane ka buh jingeh ïa ki baroh arliang. Te ma hynrei hangne, ba hangne ngan hap kren ha baroh arliang mo. La kum ki nongtrei bylla sngi ne kum kita ki nongpaiñ bylla ruh. Ki don kiba ong ba ki khynnah jong ngi na nongkyndong ki la shu wan beh lut sha sor namar ba ki kwah trei, kwah ri khyllung ba kumta ter ter. Ha ka jingshisha ka kam ri khyllung kam dei tang sha sor. Bad kam dei ruh tang na bynta jong kiba riewspah kumba ïa ong lem mano re mano ba ki nang tang ban ri khun kiba ri, ki nang tang ban kha khun kiba riewspah. Ban ri khun kim lah. Kam dei kata. Namar ba ko wat ma nga ruh ha por ba nga dang rit, ine i shu shong dukan. Ïa kata ruh shong bylla dukan ha dukan ki briew. Te hynrei namar ba i pa i ñiah kali, ine i shong dukan te ym don ba peit khyllung te ym ban sih. Ki hap ban wan ki nana jong nga na shnong, ki hap ban paiñ bylla da ki briew kumta beit naduh ma nga haduh ki para ruh namar ba i mei im lah ban peit. Te kam pher la ka jingbylla jong phi kaba rit kaba heh, hynrei ka jingdonkam ka dei beit ïa baroh. Namar ba phim lah ban shu shong ha ïing ban ong ba ban ap ïa ka bai bam bai dih. Kiba lah ban sumar hi te ki dei kita kiba riewspah. Lada lah ban shong kumta namar ba ki lah ban shong ha ïing ba ka bai bam donkam khuslai. Hynrei ïa kiba beh hi ka bai bam kim ban sih. Ki bun ban jong ngi kiba beh ïa ka bai bam ïa ka bai thaw. Ki ngim ban sih ban hap ban wad ïa ki nongïarap ba kin wan ban pynpeit khyllung ïa ngi khnang ba ngi lah ban leit wad bylla sharum shaneng. Te bad kaba eh bha ruh ba lah ban ong na bynta jong kine ki khynnah samla pat kiba wan ban trei shane ruh. Kaba eh bha ban ong ba ki kin ïoh ïa ka kam katkum ka jingsngewkwah ka jong ki. Te ki don kiba katto katne ngut kiba nga ïoh ban ïakren, ki don kiba kwah ban wan ar ngut namar ba ki sngew kynjah marwei. Kata ruh kaba eh. Ki don kiba kwah ban ong ma eh nga kwah ha jaka ba kham long pdeng sor, ba suk ka leit ka wan, kata ruh kaba eh. Te ki don kiba kwah ba ong ma ngam treh ban sait jaiñ, oh khyllung. Ha? Kwah beit tang ba leh huggies bym donkam ban sait jaiñ eh khyllung ban ong noh. Te kum kita ruh kaba eh. Ki dei ki don ha la ki jong ki jingdawa. Hynrei kum ki kmie ki kpa hi, lada phi lah ban ong kumta, la phi lah ban ïamynjur bad nga hangta. Kum ki kmie ki kpa hi ngi kwah beit ban ïoh ïa kita ki nongïarap kiba thikna. Te bad lada dei lei lei ba ngi sngewthikna ba ki biang kata ka rukom trei ka rukom ktah, ngim khuslai ban ai ïa ka kamai kajih lane ngin ai da ka jingsiew kaba biang lane kaba kham lehse katkum kaba ki dawa. Ym dei tang kata, ym dei tang ba ngi shu shim jingïarap sha nongtrei beit na kiwei, hynrei wat ki mei jong ngi, ki nana jong ngi ruh ki long kumta hi, ki leit bylla hi ha ka jaka jong kiwei. Bad kane ka jingleit bylla ka jong ki ka long ban ïarap ïa ki ruh ha kata ka rukom ba ki lah ban ïoh ïa ka kamai kajih lade bad ruh ban ïarap ïa kiwei. Ani ki parking beit ba heh ba. Katno tylli ki kali la park hangne. Ka shan ïa, oh, dei ka la don kawei kali. First time ngi kawei kali ba park jong ki ruh. Te na bynta kito kiba ong shaphang jong ka jing leit ban bylla ha ïing jong ki briew, ka jaka ban leit bylla ha ïing ki briew lei ka dei ka lad kamai kaba biang bha. Ki don kiba leit bylla, ki don kiba ha ïing sem jong ngi, kiba leit bylla shabar jong ka jylla ba ki ïoh jingsiew ba kham bha. Tangba kaba eh pat ka long ma bun khynnah Khasi jong ngi kim lah ban ïashah, kim lah ban neh hangtei. Tang na ka daw ba teng teng ka eh palat, teng teng ka ktien ka thylliej ym lah ban ïashah, teng teng ka culture lehse ruh ka dei kawei. Te bad kane ka buh jingeh bha ïa kiba bun ban ïoh kamai kajih shabar. Nangta ka daw lada dei ba phi don pat lehse hapoh jylla jong la jong, lada phi don pat hapoh ha shnong jong la jong, kiba ong ban jied shah te kan eh bha, namar ba kiba bun bha ka jingïoh ruh phim lah ban ong ba phin ïoh shibun. Lada phi ong ka jaka ban trei ruh phim lah ban ong ba ïoh ka jingtrei kaba suk suda baroh khoit. Te tang ma, lada dei ba phi ïoh phim dei ban kyntait ïa ka kam te. Wei ba la kyntait te kaba mut, kan eh hi ruh ban ïoh ïa ka rukom ba biang, hynrei lada phi shim pat ngam ong hi ruh ba dei ban shah beit kat kaba leh ki trai, dei ban kren, dei ban ong. Hynrei kaba kongsan na kita kiei kiei baroh khoit ka dei ka ktien ka thylliej. Te ngi haduh mynta jynjar bha bym don ki samla ban ïarap ïa ngi ban ri khyllung ha ïing. Te ka eh bha ïa ngi ba ngin leit trei leit ktah. Te mynta shu wan buh skul te nangta don shi barit ha ïing. Te ki shu don kiba ha ïing ba shu pynpeit kumne kumtai, te hynrei ban ïeh bylla ym long. Te ka long ka jingeh bakhraw na bynta jong ki kmie ki kpa, tangba hynrei na bynta jong kiba trei ruh ngi hap ban sngewthuh lang. Tang ba tang kawei, lada dei ki kmie ki kpa lane lada dei ki nongbylla, ngi hap ban shai ka ktien ka thylliej, la ka long ka jingsiew, la ka long ka jingtrei, la ka long ka jingdonkam ban leit noh sha shnong lane bad kiwei kiwei, ngi hap ban ïashai. Te nga sngewkwah ban kyntu ïa kiba bylla ba ki trai ïing, trai sem, kmie ki kpa ruh kumjuh ba ki kin ïa pyrkhat lang markylliang. Mo, lada don kiba lah ban wan ban ïarap ri khyllung lem ïa ngi ruh te sngewbha comment lem hapoh. Khublei shibun paralok, sa kynduh ïa ngi bad phi kawei pat ka video. Te kane hangne te kaba ibang bha. Ish. Lano ïoh ïeng kali lang hangne. Khan hangne da ïeng kali ne. Ngin poi haduh shatei shajrong, ngam pat i ba kan dap kane. Kai mo ka long no. Kane dei kane shiliang ka dei ka lift trai ne kano ne. Em ki lift hi baroh kai na. Ki pynriah nangtu shane nangne shatu. Nice. Chalo paralok. Ïa wad bylla hangne ne kumto. Ta, chal.